Kani kede ke Kynhun Tem ke bala ai kyrteng neven ke bala seng di kilai ngut ki Samla Khasi ba kynthup yu Samla Mebanskhem Kharkongor u balong ru manager jong kani ke Kynhun ke Samla Jacinta Lyngdoh Tron ke balong ru ke nongrwai bat u Samla Bashanbor Ryntathiang batem gita ki bala seng ya kani ke Kynhun ha ke Snem arajar arpawei. Hai mga kyrteng Mebanskhem Kharkongor adi manager ke band neven. Entah kita ni vokalis Jacinta Lyngdoh Tron, entah kita ni gitaris Bashanbor Ryntathiang, dan saya drama Rimi Masa. Ini pui seng ni ke band host Snem Arja Arpawei. Ini seng mga Bansan bat di Jacinta. Lai kyrteng di Bansan bat Jacinta ini ke band never end. Ratu por ni rangdan tangi lanjut drums di session, batem bias di session. Ni padio ki permanent member. Jadi tu kan ni layak nanti tinggal sekendu irimi drummer balang permanent jaka band ta. Sipun kita li layak nilai perform keleng-keleng ni jan aslam tamanta lalong kumba sepatli gigs nilai perform hapo Guwahati hapo Kolkata ka hapo Samples Shillong berkhot ki venue nilai perform si Jawai festival bapel Tenata hapo live at Garo Hills ngayo ban sia stage lang badui Riturba Bombay Vikings kontai habaya nanti ni kong te ban pynithuh sa pyrthei te bun bangi tam kawasi ni ya de Jingrwai berem kan Hadien Lai Snem bakila kiew habon tylli ki rynsan ban pynithuh sa pyrthei da ka batem de ki Jingrwai jong ki Kynhun Tem bapaw na Ri Sepngi mynta ka Snem kilala ban thaw no de ki Tylli ki Jingrwai Lajong bat kawei ni kine kilala ru ban Pynmih amtang ka Jingrwai Henry wat ye ka music video. Hadien nang tu pan andang layo iki fans kendiat ibaca ila zaman thaw iki Jingrwai teng zaman Hadien aslam ni zaman record iki Jingrwai teng sapoi ban le video ini dok stong mo kini ke first original ha ke first original ke band ni da thaw di Bashanbor Ryntathiang kadang tengyong ban ko ban pen pau sha ya ka kyrteng jungi ken te nombor 7 Empau kyrteng worldwide dah, tak pelang beda ka English bi. Hadien sedang ni nak Jingrwai Khasi kentir na jong ru. Terus masih kena Jingrwai ka Dewi tangka jingstang sing yanti jonggi jong kaban. One step kumbat. Tang jingstang penikong ke. Ya kini ke Jingrwai ke bakila thaw ha ka ktiin pareng dan ni ke English ke bakila ai kyrteng one step layo ban pelat pa ha ka rynsan social media lingba ke YouTube channel ke bakila ai kyrteng never end. Ya kini ke Jingrwai la pelat pa YouTube ha ka jingelang ke belalong Shillong Press Club da Menteri Sarkar bakmi ke tanat tourism bat ke tanat arts and culture jong ke Sarkar jilla uba Paul Lyngdoh ringkat ke jingedon lang u officer IPS Belasong Thait na kakam uba Mario Hom Kharkrang bat kawei de ki bala syakot ngobha. Hakan ningkong te sin baningkong bangilitem ni yo ha nokthmai ha po the stage te hantu te ngi pat ban than kita ki fans ki jongi ki ban wan ki ban support ringi khot hi ki bakin wan ban pek ban jungo ma wala ka de ka sin ka baningkong bangintem henre wat kataro ki don ki bawan ki na hi na sem ki parlo ki barjol ki bawan pek ingi ban wan jungo ma te ringil aya ringila tem shani shatai ki la don ki response ki ba ki pia biang ya chakmat trisi tom shushu adu bangin da yo an sei ka ni ka Jingrwai ka baningkong jingi original song te response bangi yo ru dei ba mtahi long don hi ki jing duna ha ka ban mo ha ka jing tem ne ha ka Jingrwai ne wat ka tangin improve hi na nang ni sakmat nang improve shu hi
ke future plan jingi te ga dei ketua bangin nang ya bangin nang lek ma lek se yo ka dei la Snem Snem dan bawa bakan long Snem Snem te handang la plan hi ya ke India tour bangin lek la Snem Snem te kata hi ka dei ka future ni ko angi la don ki Jingrwai original la don kumba South Li wenta te kani ka dei Jingrwai ka baning kong te ki ban sawan ki sadan